constituency. Kumba la pynpaw mynne da i Bah Shem ba kane ka constituency ka la ai haduh 17,954. Lehse kaba la pynlyngngoh namar ka dei ka constituency kaba don ïa ka nam. Bad kata ka nam ka long ba ïa kane ka constituency la mihkhmat da u Deputy Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. Te kane kam dei ka sngi kaba ngin ïakren ïa kiei kiei, hynrei ngi wan tang ban ai khublei. Te haba ngi rung ha kane ka constituency kum ka party ngi sngewkwah ruh ban ai ka jingkitbok kitrwiang ïa u MLA jong kane ka constituency uba long u Deputy Chief Minister uba don mynta hapdeng ka jingshitom. Ngi kitbok kum ka party ba un ïoh noh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ko ki paidbah ba ïeit, ka jingjop ka jong ka party ka la long shisha ka jingjop kaba don burom. Bad kane ka constituency ruh ka la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ haduh katta katta. Haba ïa kheiñ lang ïa ki vote baroh kiba la wan ban thep ha kane ka jaka, bad haba la kheiñ lut ïa kiba pyrshah ïa ngi baroh naduh u NOTA, ka Voice of the People Party lane u Prah u dang tam haduh 6,013 vote. Kheiñ lut ïa baroh kiba pyrshah, ngi dang tam haduh 6,013 vote. Bad ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don ïa kata ka jingngeit kaba skhem, ïa ka jingshaniah kaba skhem ha ki paidbah nongjied kiba la dep ban ai ka jingkyrshan, kita ki 17,954 kiba la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngim don jingartatien ïa ki. Namar ngi tip ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kim dei ki nongkyrshan kiba leh shongshit, kim dei ki nongkyrshan kiba kyrshan khlem sngewthuh, hynrei ki dei ki nongkyrshan kiba kyrshan da ka jingsngewthuh, da kaba pynshong nongrim ïa kiei kiei hashwa ba kin ai ïa kata ka jingkyrshan. Bad kiba kum kita ki nongkyrshan, hapdeng ka jingïaleh, kiba ïeng pyrshah ïa ngi kin ym lah ban ïohi ïa ki. Namar kim dei kiba mih ban kren shongshit bad ban leh shongshit. Hynrei ki shong ha ïing, ki don ha ki shnong ki thaw, ki bud dien, ki pynshong nongrim bad ki pynlyngngoh ïa kita kiba ïeng pyrshah ïa ngi. Dei namar kata ka daw ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kine kiba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party kin ïaineh bad ka Voice of the People Party haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi, haduh ba ngin da lah ban kurup ïa ka bor synshar, la ka long ha District Council lane la ka long ha Assembly. Ba ngi tip ba ngin nang khlaiñ kum ka party nangne shakhmat. Hooid, namar imat haba ngi peit kane ka MDC election ka la jan, haba peit na ka rukom pynbna candidate jong kiwei ki party, ngi lah ban ong imat ka sorkar kan sa pynlong shen ïa kane ka MDC election. Ki nongïalam jong kiwei ki party ngi la ïohi ki la sdang ban ong eh ba ka MDC election ka pher na ka MP election. Ki lah ban jop ïa ka MP election, hynrei kam long kaba suk ba kin jop ïa ka MDC lane ka MP election. Kita kijuh ki briew kiba ong ba ka MP election ka dei kaba pher, kam long kaba suk ïa ka party kaba don tang saw ngut ki MLA, ym don MDC, ym don kita ki nongtrei party ba kin jop ïa ka MP election. Namar ka MP election kam da long ka election kaba u paidbah u da sngewtynnat, u da pynleit jingmut lane u da shongshit. Kata ka dei ka nia kaba ki sei hashwa jong ka MP election. Bad ka long hi ruh kaba shisha ba ka MP election kam ju long kaba shongshit. Ki paidbah kim da shim khia. Bad ka shong nia ruh ïa ki ban ong ba ka MP election kam dei ba suk ïa ka VPP ba kan jop, kaba dang don tang saw ngut ki MLA. Hynrei u paidbah u la pynkylla khongpong ïa kita ki jingkren kiba stad jong kita ki riewsaiñ pyrthei kiba don ha kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. U la pynkylla khongpong. Kaba dei ka sien kaba nyngkong ba u paidbah u pyni ïa kata ka jingrhem jong kata ka MP election. Uba pyni ïa kata ka jingshim khia ïa ka MP election kaba ym pat ju jia kut kum kane ka MP election kaba la dep. Bad ngi la jop don burom da kaba ngi la tam haduh 3,70,000 tam ha kane ka MP election kaba la dep. Te mynta kine ki juh ki sei biang da kane ka nia rim ban ong ba ka MDC election ka ïapher. Kan ym long kum ka MP election. Lada ha ka MP election tang saw ngut ki MLA, ngim don nongtrei, ngim pat don kita ki nongkyrshan kiba khlaiñ ha kita ki constituency. Hynrei ngi tam haduh 3,71,000 tam. Mynta re na ka 36 tylli ki constituency ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Kaba pyni ba ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha ki 32 tylli ki constituency. Nga ngeit u paidbah kumba la power mynta la power da utu u samla. Shu ap beit tang ïa ka por. Ngin ym bih shuh ïa ki jingpynthame nangne nangtai. Hynrei u paidbah un ai beit ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ, la ka long ïa ka MDC lane ïa ka MLA election. Ka long shuh shuh kaba sngewtynnat ba ym dei tang hangne hapoh Khasi Hills ba ki paidbah ki phai khmat sha ka Voice of the People Party. Hynrei la phai khmat wat da ki para ki jong ngi kiba don ha Garo Hills sha ka Voice of the People Party ha kine ki sngi kiba mynta. Ka la don ka jingthrang jong ki paidbah Garo ba ka Voice of the People Party kan leit ban pynshai lem, ban pynsngewthuh lem ïa ka nongrim kaba ka ïeng sha ki lum Garo shatai. Bad dei namar kata ka daw, namar ka jingkhot ka jong ki, ka jingkyrkieh, ka jingkwah ka jong ki, ha ka sngi Saitjaiñ kaba la dep, ngam banse ban hiar kyrkieh ban leit ban ai ïa kata ka jingïakren, ka jingïasyllok bad ki samla rangbah kiba don hangtei ban batai ha kito ki lad pathai khubor kiba kylli jingkylli ha kiba dei bad ka Voice of the People Party. Bad ngi sngewthuh, ynda ngi la leit sha Garo Hills mynta ka sngi Saitjaiñ, ym dei tang hangne hapoh Khasi Hills ba ki paidbah ki kwah ïa ka jingkylla. Hynrei la pynsngew ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ki paidbah Garo hangtai ruh ki thrang dik dik ban ïeng pyrshah ïa ka bamsap, ban wanrah ïa ka jingkylla. Ki la pynpaw ba kim don shuh ka jingshaniah ïa kita ki seng saiñ pyrthei kiba la don ha kane ka jylla ka jong ngi kumba ka long sha kane ka dong ka thaiñ. Dei namar kata ka daw nga ngeit ka long kaei kaei ka jingpynïaid ka jong U Blei uba ngi shakri. Ha ka por kaba biang u la pynkhih mynsiem ïa ngi ki riew rangbah kiba don bynta ban ïasaiñdur ban ïaseng ïa ka Voice of the People Party. Ba ka Voice of the People Party kan wanrah ïa kata ka jingkylla, kan pyllait mraw ïa ka jylla Meghalaya na ka bamsap, kan pyllait mraw ïa ka jylla Meghalaya na ka jingduk, kan pyllait mraw ïa ka jylla Meghalaya na ka jingshah khñiot beiñ. Ba ban ai ka jingsynshar kaba beit kaba ryntih. Hooid, ban ïeng ban khlieh pat ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. O, ka long kaei kaei kaba sngewpang met. La pynsniew dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. La pynsniew dur ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la kylla long shisha kata ka jaitbynriew kaba la ïaid bakla noh ha ka rukom pyrkhat bad ha kata ka jingïaid lynti. Ka dei ka kamram ka jong ngi ban pynbeit thymmai ba ngin hap ban wanrah ka rukom pyrkhat sa shisien kaba beit, kaba bha, kaba biang, ba ngin lah ban saiñdur ïa ka lawei na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi.